U nongïalam ka Congress ha ka jylla ba dei ruh u nongïalam ka liang pyrshah ha ïing dorbar, Bah Ronnie V Lyngdoh, u la ong ba ka jingleit treilang jong ka Congress ha KHADC ka dei namar nangtei ym don satia ka BJP kaba treilang. Ïa kane u Bah Ronnie ba dei ruh u MDC ka Mylliem u la pynshai hadien ba ka la mih ka jingkynnoh ba ka Congress ha ïing dorbar ka don ka liang pyrshah, hynrei ha KHADC pat ka ïatreilang bad ka NPP. Hynrei ngan shu ai kaei kaba ngi dei ban na ka Congress Party ba ngin ai ka jingshai. Ka long ba hangne hapoh District Council ka BJP kam don. Te haba kam don ka BJP, ngi la shim jingbit na ka party, naduh na poh AICC, naduh na PCC, ki la ai jingbit ïa ngi ban ïatreilang. Namar kum ka party ngim lah ban shu rai shimet, ngim lah ban shu rai tang ma ngi MDC, hynrei ngi la da ïoh jingbit na poh ka party ba haba kam don ka BJP ngim don jingeh ban ïatreilang bad ka kiwei ki party, bad ka NPP hangne hapoh District Council. Bad sa kawei nga sngew ba ka District Council nga tharai ka dei ka stieh jong ka jaitbynriew jong ngi. Phi peit mynta kan don ka amendment jong ka Sixth Schedule hapoh Parliament. Te ngi sngewkhia ba ïoh ka don kano kano ka jingpynkylla ïa ka Sixth Schedule kaba kan ktah nadong shadong. Namar ka stieh jong ngi ka dei ka Sixth Schedule. Bad nga sngewkmen haduh katta katta ba ngi ïoh ki riew rangbah. Nga la mynjur kyrteng iwei na ki bad nga ngeit ba bun ki la ïadon bynta lang, kum i Reverend JJM Nicholson, kiba 70 snem tang mynshuwa i la ïohi ka jingdonkam jong kane ka aiñ ba kan ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi, ïa ka riti ka dustur jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, ïa ka synshar khadar jong ngi. Ngi sngewkmen bad mynta lada ngi dang long shngaiñ, ba lada ngi dei i jaitbynriew ba la rit paid haduh katta katta, ngi dang sngew shngaiñ namar ba ka jylla jong ngi kaba bun la ap ka Sixth Schedule. Bad ka jingkongsan phin i ba ta ka daw ngi ong ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ki nongïalam kiba mynshuwa ki dei ki briew kiba pyrkhat ïa ka jaitbynriew, ki briew kiba la ïohi jngai. Te peit, phin peit mynta ki bun ki riewlum kiba dang kyndit bynriew mynta. Hadien 75 snem ka jingïoh jinglaitluid ïa ka jingkordor ka jingkongsan ka Sixth Schedule. Phin peit naduh na Ladakh ki la wan. Phin peit ka Arunachal Pradesh lei da ka official resolution hapoh Assembly ki rai ban dawa ïa ka Sixth Schedule kumba don ma ngi. Bad ki dang bun kiwei kiwei ki riewlum kylleng ka ri India kiba kwah kum kane ka aiñ ba ngi don ma ngi. Nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw ïa kine ki riew rangbah jong ngi. Te nangta ine i jingkynnoh, i dei petty politics, ngi ngim nym ïa pynphainia kum kita, hynrei ngi shim kaei kaba don ha khmat. Ngim ïaleh politics ïa ka jaitbynriew, hynrei ngi peit kum ka National Party, ka Indian National Congress, ngi sngewkhia lada ngi don hapoh ka EC, ngi lah ban kham don bynta ban ïasyllok bad ki nongmihkhmat jong ngi, ki MP jong ngi, naduh i Ma Vincent Pala, nangta naduh ka Kong Agatha Sangma, naduh i Dr. WR Kharlukhi, ba kin shim khia ïa kane hapoh Parliament, ba kin peit, ba kin ïada ba lada ka wan ka jingpynkylla, kan wan na bynta ka jingkham bha, kham bit kham biang jong kane ka Sixth Schedule, ne ka khyrnit ba hynriew jong ka riti dustur jong ngi. Te kata ka jingkynnoh, kita ki dei ki politics, ngin ym hiar phi shapoh ban ïa, mo, ban stoop to that level, ban ïa kynnoh, ban ïa kynthoh, em phi, ngi hap peit kaei kaban myntoi ka jaitbynriew. Kaei pat phi sngew ba